Ka jingïaid rally kaba la pynlong da ka seng FKJGP halor ka jingbym ïoh kam ïoh jam ka la wanrah pynban ïa ka jingkulmar ha ka nongbah mynta ka sngi, ha kaba ka la don ka jingshah thombor ïa ki paidbah, kynthup ruh ïa ki nongpathai khubor bad ki kali. La sakhi ba ki la don katto katne ki nongpynkulmar na pdeng kiba ïaid rally lang, kiba la beh ïa ki paidbah da kaba bom da ki siat da ba pynïeng da ki lama. La pynlong ïa kane ka jingïaid rally kum shi bynta ban pynpaw ïa ka jingsngewkhia halor ka jingkiew ka jingbym ïoh kam ïoh jam jong ki samla ha ka jylla. U President ka FKJGP u la ong ba ka long kaba sngewsih ba ki samla kiba dei ka lawei jong ka imlang ka sahlang kim ïoh satia ïa ka lad ba kin pynpaw ïa la ka sap bad ban kamai da ka hok ha ka imlang ka sahlang. Na ka liang u President ka FKJGP u la pan map halor kane ka jingmih jingkulmar bad u la ong ba u la dep bthah ïa ki samla hashwa ka rally ba kane ka dei ka jingïaid rally kaba jai jai. Expect that unfortunate untoward incident will happen. Because why? Before we start the rally, we have already appealed to all the youths who have attended the rally that this is a peaceful rally. The demand of the FKJGP that we are going to put in front of the government is with regard to the filling of all those vacant posts. It is around 7,653 numbers of posts. So this is the first priority demand. And the second is that the government should come up with state employment policy